Kaseng samla shnong oponi nong ston haringkat ki VDP jong ka shnong kila maham jori ki pajba bat kumju iki nong shnong ba kimbit ban le iki nu ki kam sniu ni ki kam pen khen an ki bala ban pen sniu dor ki imlang salang hapo ka shnong ka thau ya kani kila pen pau ha ka jingelang bat ki nong tho khubor ka bala long man ha ka sngi balang jong ka tayo haringkat ka jing don lang usamla biram se president kaseng samla shnong oponi nong ston ba ke thongni vice president ba R Fernderson along light general secretary bat ki wei nakaliang jung ki tegi art legi ken hon jung ki samla ki ba pe ka bah ka miat bat ka shong sok shong sai nyapo ka shnong ka thau kila kentu ki nong nya kali kamai ki nong nya kali tores bat ki wei ba kimbet ban yang pathar ki kali jung ki halenti singken ndrei ki ban yang bai aka jaka pen yang kali ka ba ka shnong kala bu korpang hapo mandiwat parking lot kila mahamru ye baro ki pajba bat kumju ki nong shong shnong ba kimbit ban berat pathar ki jaklia jaklain ha ki linti ki singken ne hapo wa non ba namar kan ikakta ika khoi ke suba jong shnong ha ju ko por ki lama naru ban le ikinu ki kam sne hopo ka shnong ba kan tho bi ka jing di kian ya khalai di drugs di kenja bat ki we ki jing di buat ki bakta ek imlang salang kong ni ka seng samla shnong opor ni nong ston harangkat ka jing don mang bat ka VDP jong ka opor ni nong ston ni sohai ban ai kuble baro kat ki bayapet bat sngap ya kane ka jing wer ya tentu bat ka jing tha jong ka seng samla shnong harangkat ka VDP jong ka opor ni nong ston lengba ka jing tha jong ka darbar shnong ngi ma kane ka por ka mang ye kendu ya kane ka jing don jong kane ka khlam COVID-19 kane ka pandemic hakaba baro iman bat kendu hala ki jong jing ye rei dang ka we ka ngi ha ban kan mau kata kalong tongin ya ma bat ye khun ye kini jing ye hala ki jong ki ya jing ye kendu la ne ki jing sham hnrei nyimdei ban prakhat pat tang hakamala di shmet kaban kong hakabai dei bat ka kini gi Torres nong stoin mairang Shillong na Shillong nong stoin tengah ngai kini gi Torres ru pi ya kan mau ya kene ba dakawi ka sur bangi la shim ya rai abat pi gi southly gi asyan kata kumud ba ka alto ka swift ki Ertika bat semua baru ka raterik jong Oktober jong sudah baca kenai wangi la dat ya shong hakpon riu baje atau berhol jong shnong atrai ken mau ke ek ba bila dap chim ya tu karai nunda aga sautari ru disembar arja kenai pon riu baje atau berhol jong shnong hangni gila ya don lang bat kiwi ki asyan kum ki local taxi ki bayeng stan po put sam jong ka shnong opan ni stan te ke ek bang indon man ong ban pen mau kata kalong soba ngin yabut bat long renti ya ke ka ba pilayarai bat wanrai ke ji itnat bat long discipline ha kar company ai lain ye ki kali kawai di te sngo ba ban kan mau ha ka ba kan mandiwat parking lot ka de ki jaka jung pi ka balong ka ying shong jung pi ha ka PM bat kamai jakpot bat pen kan mau ka ni ka mandiwat parking lot tas sedang terkan lu ka patrik prai November snap arja khatlai bat hadu unta misgo baban kelpat ye kini ki Torres nong ston mairang Shillong ba finom thap passenger show hanan ba henrei pilek bet cepo mandiwat parking lot kumba pilek pen bet ba pilek good sngo ba buram ye kini ki good ye ka pi flashim hi hakabai dei ba ka jingkerno jong utrai kate ka mandiwat parking lot ya kitu ki enter but exit point jong ke sumo ke Ertiga but swift ke don ke daw kata kalong balwan ra ya ki jinglong kerpang lane niong privacy jong kate ka parking lot ban khanglat ak jingrong jingme jong ki local taxi ki Torres ki kali private kat ka bakimon kham tam ha por janmet bat min met ha ka ba pen sniu dor bat pin but nam sniu
ya kete ke cakar ya ke syong tahu mereka imlang salang lemar om don tup don man ban pak volunteers man commit hak kete ke cakar dikali ki balak masa ambil hak ke parking lot kinde tang kitu ki Torres ki bala register bagi ki sautri ki association ki bang indap jar kiteng chikmat ki bala itu da keseng nasional da nasional hak ba ide bunok ap nong page nong pli nong khang bat kate ke jaka nakaliang utrai parking lot ula depo nang ta hak ba ide pat bat kini ki local taxi ki bayang stand hapo silenter ke surbajuk siap upon di nong stoin kata nado block 3 hadu jingking non ba batla jingking non ba hadu mandiwat parking lot sngau bha penjang don akor ya ki kali jompi sngau ba ken mau ba omdai ban yang kali haba baro arling kasurong ka seng samasnong upon stone ke sngau bha ban kerpat ikini ki sautri ki association tourist nong stone merang shilong ban sumar khut ya kete ke parking lot nang tabarok ki stand local taxi ki tourist mau keruat nong stone mau keruat singau sumar khut ya ki jaka yang kali jompi kumbala penbeng kaseng semlasdong kasepun beng ya ke weipat ke cleaning drive ke awareness program kumbangi julai kini senam ki berada mensiap senam ru hakat sautek ju ubrai Desember arjakat kendai ngidang yo pelong ya ga cleaning drive ke awareness program hak bagi kat tu kat ne ki department joki office sarkar ki leo bersi bentar ber aji hikai lare perthai ke plilat biang mentau senam ru ngidol ke jing temu ban pelong biang ya ke bakum ketika program ke ber aji mentoy ya ki kunsnong ke ber aji mentoy ya ki driver joki local taxi bagi tores hak bagi dei pat bat kini kiba syong yeng lani kiba syong dukan hapo ki road wa jok ni ka wa non ba nanta kate ka wa musaj meluk misga ba ban kerpat ya pi ba dalam ka bala sga ba wa non berat ya ki jabok jaban dan ki cakle jong pi nanta ban pelat ya ki sop hitan ki jong pi bat kawai ka bangi kim tu kelong hak bai dei bakini ki yeng la ki dukan ki bedon hapo ki area juga ni ka wanon ba usat melu snow ba wat on bread ki nyut jampi henry song ba ki ba ki volunteer juga SLRM kin suan shim kum tu kumbala penbek bat la ajik benar sekawai pat ka jingker pat kelong ya barok kinong wan yawan hat hapo sonong stoin ki ba pidon ki jingadei bat banyan hati di surak dan di jaka pok kesnong opori nong stoin sngeu bha burom lam ban le khoi banam brat pathar yegi snap kwai ki snap sweet meat banam be pathar ki surak ni gerpat ya phiru ki nong wan yawan hat ha kisnong ki bapel ban trelang ki kesnong ban rating khong ya ki jiksneu bat banwara ya khut ka suba hapo ka shidong bat ha ka sor nong ston ki barakawai te nagaleng ka shidong jungi yo ka jing trilang ha ka baydei kui pergi benta ni dong ki jing trilang ha ka baydei bat police department penyat baik penyat rentik ni tak pergi sukuman ka bakraw maka nagaleng police department ru ka jing trilang bat ni ka shidong te ya itu biang ya barok basnya bahaban buram ya ki jing kerpat bat buram ki jing maham jungi kum ka shidong jongi ka PDP jong ka snong opar nong stoin iwan biang hangne man pensai ki pai ba nong jong snong bat kumju ki ban abar jong ka snong nag benta ki kam ki wede kumno bangin trei bat raping kong ye ki jing sneu ki wede hapo ka imlang salang kumta nagaliang jongi ka PDP ringkat ke jing trei lang bat ka seng samla jong ka snong opar nong stoin ni kwa ban ban pentip pai ba biang sa chisen kumbang sajle malau senem bat ki por bala lek no baro ba kini ki jing maham di bu khmat jong phi ki pai ba bat kinong song snong kata galong bani parabor ni sai khang persha e kam sni ki bo wan chia la ni ki bo wan long hapo jong ka snong
kabar gabagi kang persaru kamtam ya ki nong kai kiat bian kamtam gitu ki ba kai de ki kali gitu ki ba yeng ki jingking non ba kabala i klemran hapo jong snong ka thau ki bala i sidenet ladangi pe te nagaliang jong i ka BDP ringkat ki jinge trelang jong ka seng samla jong ka dorbar snong opar non stoin idan ki jing thmu ba kumi kine ba nadu menta ka singi ka bangi pentip ka bomut min rat ding khong ye kine khnang ba kanum wanja kum kine hapo jong ka snong ka thau namar kum kine jajing le ki jong ki teng teng ka penjak brom ya ka snong ka thau kham tam e ya ki nong wei ha ba ki wan ban snong stoin ki jongi ni ke jing le ran ka sirke hadu kata kata re mentang kwa ban pentip pat ba ya kine ka ba nadu menta ka singi ka ba ni pentip ye ka kubor nin sakmi bat pe ki jing trikam ki jongi ka balai mila khang persaru ya ki briu ki bayeng da ki kali harut jong istro ban song lane bandi ikini ki kenjadi penbuai kum kakian drong lane ki kenja hakapor ba kapor ka ba ka snong kala adong kata ka bomut kendai baji sajrong ka dorbar snong kala bu ya ki adong ki bobiang hapo jong snong kumta ni ringkat ka BDP jong snong bat ka seng samla min trei lang ya kine khnang wangin la ban rat ting khong ya kine kani kalong ke jin pentip ru sabaro ki khun snong kun thau ki wede hak kam kamai ke ji lani hak kham tame hakini ki kam kabamtang ipet ki don katu katne hawang ipet bat khmi kham tame kini ki line jong ki local taxi ki don ki briu ki basim kabu da ki jin khai kiat bi an te nagabanta kane nagaliang jongi ka BDP mila khang persa ye kile ladangi ngilam ye kile en IT bit sa ka bor jong ka ai bat kan khmi bat pe ye ka bayade ye comes new hapo jong ka snong te nagaliang jongi ka BDP tang kini ki jing pentip khulei sibon